Kublai shibun ye pi ki parlok ki bas chusngop tunat bas ngap ya kane ke channel mentang an wanra ye pi ya kane ke kubor ka wei ka notice kwai ka ba hit bat ka ba itnat shisha ha ba peit kini ki price kane ka dei hapo rang scan manai kane ka fishing competition ka ban salong ha ka tei ka tarik ar phun riu tarik banai was post 6000 ar posau kini ka fishing bala penya da imadeng marpana pat iba ke lingkoi rengkat bat ki parlok jaka pung iba ke lingkoi manai rangskan ka tiket kwai kan longkum ne 6000 wei urang yang wei kwai kan long 6000 marway nakabanta kinong kwai ki price pat kinlong kumne kini ru ki price ki lalong sya ki babas bahan nakabanta jong pi ki parlok rawan ka price kebanikang pinyo hadu sanlak tingka ka second price pinyo hadu arlak tingka kabala ru pinyo hadu shilak kabasau ru shilak kabasan ru shilak bahan riu shilak bahnyau ru shilak bahadu bahnyau pidang yo marmar shilak marway hari ke bafra lai pojar bakhandai ar pojar basipo sipo hajar kini ki price ki lalong ki ba itnat haba peit rangkat bat kabai tiket namar kabai tiket kalong kabatat kaba poi tang 6000 marway bat ki price pat kilayo hadu kane kilak nalor kite ki price ki bahe Henry nangdan shushu seki consolation prize ki consolation prize pat kinlong kumne baningkong hadu uba arpau unyo marmar lai hajar marway kineru lalong sya babas bah ki consolation prize kibala yo hadu lai hajar marway bat ha ka te gesngi kadang don ru sakawai ke jing penilai kai nakamanta ka loki draw nakamanta ki wei pat ki pai ba ki bajus ngotunat banwan simenta hakan ne ka jingi lai kai loki draw ka tiket jong ka loki draw kan long kumne lai spa si tiket lada pitit artali pinyo hakador sanspa ki price pat kin long kumne ka price kebaningkong pinyo daka bolero follower ka bolero brand new lada pimtre ya kane ka bolero pinyo hadu pralak tingka ka second price pinyo daka alto K10 brand new lada pimtre ya kane ka alto pila bensim daka bisa lailak tingka ka price kebalai pinyo chilak price kebasau lai po hajar kaneru kalau ki draw kabala bas ba hakane kesngi ki price kilalong shisha ki itnat sobha parlok yawan hakane kesngi kalong shisha ki price ki bla itnat ki bla ihun ba ban pej hakane ke cing penilai ya kalau ki draw parlok katung la poisa ka bakut telada pi don ka ike jing bom shai hakane ka notice kumbang la pen bana subha sapun hakine ki number ki ba labu hakane ka notice kwai kublai shibun sai shampat hakwai sngi bada hakwai kapor kublai shibun